Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya kajingat paidbah ka jai sha main secretariat hakan trik nailar ajar alhamdulillah kani kalong sai sempat kajing pynkulmar ya baroh kibayo so ini ka khobor baga thmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka jingat paidbah ka jai ka banum don kanu ka jing pendi ya kinu ki kendun ki kendram dan ni kamdan kanu ki jing thmu ban pendi jing kumar te naka daw sayisin ni kwa ban pynkulmar yiki paidbah baroh ki ban yishim banta hagani ka jing at paidbah bawa apring ka jing pita wada apring ka jing dom ya ki jing ya juga sokar ndengin penjai ya ledi ban yishim banta hagani ka jing at paidbah kenang ba kanum alam yiki wipat ki rishim kabu bagini ban shim kabu ban pin snudor ya kani ka jing thmu ka babha ka jing ikum ka party Khublei yiki babon ki Pynpaw ya kamen sem ban yishim banta ban ai ka jing Kyrshan ban iko ban Pynpaw ni bagani kam di ka map jong ka Voice of the People Party ndeki ki map ki baban khia ya kari ba ya jai bedri kani kam di namta ka jing toy jong ka Voice of the People Party ndeki ka de namta ka jai bedri namta ki khon sama ki bawat kam wat jam namta ki Bri U ki petri ki peta ki kam na jong ya ki jingong try ka jing ka khando ka siam bat kum ta ter te sayi sin lengba kani ka khobor ni ko aban kentujur ya baroh ki bon ban shimta bada ka juga ko ni maham tu eru ya kini ki papersang ban thau jingkulmar banwara ya ka tor ka dar ka bam itna hagani ka jingat paidbah ka jai ka party ka pendek ban ladang ngilap iki bakum kita nagale ka party nen hapan shimi ka senjam ka nagda kita ki badani ka jingthmu ban pni ya kanu ka kandom ka karam ba ka jingkulmar hagani ka jingya paidbah ka jingi te saisien ngai Khublei pi baroh ban ngini kando hakan trik haga jingya paidbah ban Pynpaw ya kata ka jingi bamhun ka jingi iki babon ba ki mat ki bangila Pynpaw hai ki por ki ba kham chwa shaka soka Khublei Shibun.